Hoi ke kongres kampat juit lo ya ki pat bashi sen ro em tama kini kinong shim kabu kidan kiti ki ba join ki ba wandrong apo ke kongres sipor arpor ki la kewa ka pawa ki la yang kong kertong ki la job ndai ka por kombang ong ka por ka bataihi bakat nang yai ki snem ngi ba kini ki breu ki de ki ba shim kabu kan sapoi ka por hi baken sa shet kala bat kala poi hi ta ka por tang lai snem menchwa kelas nang pau kita kidak sisa begini kinok sim kabu kini no bat ha kapor bikla job na keteng jo kongres ki ha ka steng jo katem jo ki kila shet sisa hi nga ngadi uwe ni kitu ki ba nungkong do man ong ta ka ketien ba it's a clean house kayeng kala khoi kitu ki jabo ajaban berkhai la asar la bret sabar ngadi ba Eugene Jaran ngadi member jo kongres I am Congress